U MDC ka Mynsngat Khanduli, u Ma Dawan Lyngdoh lem bad ki arngut ki paralok kiba kynthup ïa ka Kong I Swer bad u Ma P Shadap, mynta ka sngi Balang ki la leit ban noh synñiang jingïarap da ki nep syaid sha ki 14 ngut ki khynnah khunswet kynthei ha ka World Mission Children's Home, Modup, Nartiang, kaba hap hapoh ka Thadlaskein Block, West Jaintia Hills District. Lah ban pynkynmaw ba ïa kane ka jaka ri khunswet na ka bynta ki khynnah kynthei la seng ha u snem 2018. Bad ha u snem 2019, kane ka Children's Home ka la ïoh ïa ka registration na ka sorkar da kaba shim wai shuwa ïa ka ïing ban pdiang ïa ki khunswet. Bad ha utei hi u snem la ïoh ban thied ïa ka jaka ba pura na ka bynta ban tei ïa ka jaka sah bad ïoh ban leit sah noh ha ka taïew kaba khatduh jong u bnai Naiwieng 2020. Da ka jingai bor jong ka tnat pulit la lah ban pyndep ïa ka jingtrei tang hapoh shi snem, wat hapdeng ka jingeh kaba ki ïakynduh na ka daw jong ka jingdon ka khlam Covid-19. Na ka liang ki bor pynïaid jong katei ka Children's Home ki la rai ba ha kine ki sngi ban wan kin sa pynheh shuh shuh ïa kane ka building sha ka mala kaba ar, da ka jingthmu ban pdiang haduh 80 ngut ki khynnah kynthei kiba dei ki khunswet, kaba long katkum ka jingdonkam jong ka tnat Social Welfare ban buh ïa ki khynnah. Haduh mynta, na ka liang u Ma A Waniang, Secretary, u la ïathuh ba kane ka jaka ri khunswet kam pat ïoh jingïarap ei ei na ka sorkar, hynrei dei lyngba ka jingïanoh synñiang lang jong ki para member la lah ban pynïaid ïa kane ka jaka ri khunswet. Shuh shuh u pynpaw ka jingai khublei kyrpang ïa kito kiba ju synñiang man ka por sha kane ka jaka ri khunswet, bad kumjuh u ai khublei kyrpang ïa kane ka kynhun jong ki lai ngut shi paralok kiba la wan mynta ka sngi ban ai jingïarap ïa ki khynnah khunswet da kaba kitbok kitrwiang ïa ki ba kin nang lah ban nang kiew ha ki liang baroh. Ha kane ka sngi, shuwa ban sam ïa kitei ki nep syaid, la don ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Reverend H L Pale. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Ma Pyndap Shadap bad na u MDC Ma Dewan Lyngdoh, kiba la pynsngew ba katkum ka jingkot ka bor jong ki, ki la synñiang da kitei ki nep syaid. Ki kyntu ïa kitei ki khynnah ba kim dei ban sngew khunswet, hynrei ki la ai mynsiem ïa ki ba kin long kiba minot ha ka jingim, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba phyrnai. Ki la ai mynsiem da kaba ong ba ki don kiwei pat ki khynnah kiba im sha ki thaiñ nongkyndong, kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Hynrei kane ka jaka Children's Home ka long kum ka lad ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki. Ki la kyntu ïa kitei ki khynnah ba kin long kiba don akor bad kiba kohnguh bad kiba sngewburom ïa ki nongpynïaid bad ïa ki nongsumar. Kum ka dak jong ka jingburom markylliang ïa kitei ki jingai sngewbha, kitei ki khynnah khunswet ki la pynpaw ïa ki sap ki phong jong ki da kaba ki la ai da ka jingshad kaba itynnad. Katba ïa ki kyntien ai khublei la ïoh na ka Superintendent jong katei ka jaka ri khunswet, i Kong S Pala. Te ha u 2019 te ngi thied noh ïa kane ka jaka. Te ha u 2020 ngi ïoh ban shna kumne. La ïoh hi ban sah ha u November taïew ba khatduh jong u 2020. Por lockdown te por, hynrei ki ha ka por namar ki khang lut ïa ka jingtrei jingktah, hynrei nangne ngi ïa pan bor na Police Department, te ki ai bor ïa ngi ban shna na ka bynta ka jingdonkam jong kane ka Children's Home. Te kumta ngi lah ban pyndep hapoh tang shi snem. Te ngi la lah ban ïoh ban wan shong ban sah hangne. Te ka jingthmu ka jong ka World Mission, namar ka central body ka long ha Shillong. Hynrei kane ka long tang ka unit. Te kumta ka jingïalang ba la mynnin ruh la ïa dep ïa rai ban kyntiew sa sha ka floor ba ka second floor. Ha kaba la kumno kumno ki khynnah ngin 80 ngut ngin buh. Bad ki nongtrei ruh ki nang, kaba ka government, kaba ka social welfare ka i donkam ban buh. Te ngin sa ïaleh kaba lah. Ïa mynta ngim pat don jingïarap nangno nangno na ka sorkar. Hynrei mynta ngi la shu ïa donate na ki member, kiba ki katba ki ai. Na ka bynta ka jinglut jong kine long kumta long shi bnai hynriew ka hajar. Na ka jinglut jong kine namar saw ngut ki nongtrei, helper, house mother, superintendent bad kumjuh ruh councillor. Te katkum ki jingdonkam, katkum ki jingïeit jong ka por, ngi leh ban pynbiang katba ong ka Social Welfare Department. Te kumjuh ruh ka bynta ka bam ka dih, kine ki khynnah ruh ki don kiba wan ai sngewbha na ki khaw, kiba wan ai sngewbha na ki jaiñ, kumba phi ruh phi la wan noh synñiang. Ki don katto katne hapoh jong kine ki snem bad kumjuh ruh hapoh jong kine ki bnai. Te ha kane ka por ruh Khamtam ïa ka jingwan noh synñiang ka jong phi, nga ai khublei shibun eh na ka bynta ka jingkynmaw burom ka jong phi na ka bynta khamtam ïa kane ka home ka jong ngi bad kumjuh ruh khamtam ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi bad kumjuh ruh ïa paralok ba ïa wan lang mynne por. Concert jong i ku em hapoh 4%. Ni te daw na ka liang jong i ria. Khat ini te daw ria. Thied ini blanket ni bynta u ïarap jingkep ba. Cha i bor jong i kam te ka dak ba i em bynta lang ïa phi, em ti lang ïa phi. Kam ka dak i jingim sem lang, i jingkyrchan lang ïa phi. Kam sñiaw i chnong phi da wan i chnong pher pher. Nga chi bynta sñiaw. Kmen ïoh ïoh em phi ni. Nga jan lada em phi ïung sem pait phi ïung para kur ri jai. Ïoh bun sien em u man u bit biang kam ïung sem. Hynrei sñiaw kmen ïoh tu em phi ni. Nga jan rang sdang biang ki te jingpait ki jingsumar na dong sdang. Ki ïoh em kam do e phi em kam man ïoh em salon ïoh kok ngo ïa ki nongpynla ïong i ma. Te. Te daw ym toh u man ki sñiaw concert bai em ki pait ïa i. Nga ha pyrthai hi baroh na ka wi ka sngi baroh nang man concert i. Nga leh hadien da khlad pwa, khlad ka man, khlad ka bei muda man concert mo jar ka por. Te daw phi wan dang rap khian phi da duh i ka bei pwa da duh i ka jingnongsumar. Wa ji pynbit pynbiang ni te daw. U Blai ong jo ino na ni te daw da. Lyngba ïong ka balang da pynmih ki ni ka tnat ni bynta u pait ïoh. Ki wan ki wan ki wa. Em u biang wa riu sumar ni te daw. Nga ai khublei leh ïa ka balang da pynmih ïa kane ka tnat na bynta u pait ïoh ïa phi kam ki khon jum em ki wa riu sumar te rukom biang. Kam nuksa ïa phi bun ki khynnah kam phi hi. U em cha nongkyndong cha ki wi wan ki chnong. Em ïoh kita ki jingsumar ko biang. Em ïoh kita ka bam ko biang. Te ni te daw sñiaw kmen phi em phi hi ni biang dong sha dong. Thaw sah thaw dem leh biang ka bam ka sah leh biang. Te ni te daw ko em kam ruh ïa phi em kam u man ko ngai sneng bon bon u pynlai u ong ki phi. Ni bynta u ïa phi heh phi san ha te ka jingtip bru tip Blai. Ka da man kait kat u man leh em kam u ïa kti u Blai ïa jingpynïaid ong Blai. Ni te daw ïa u man ko jop rabor jingim ïong i. Ni te daw kat u man leh um toh u man ko duh jingkyrmen ma. Dang heh dang san phi ni te daw man heh dang san leh man ko wa burom ïa ki nongleh bha ïa phi. Khamtam ïa ki nongpait nongpynheh pynsan ïa phi hi ni. Hi ju por leh ïa ki wa ïung sem ïong phi man da heh da sian phi lini. Kynmaw ïa ki ïung sem ïong i. Wa la dam ji pynbiang pyndap i lam ji ki ri sumar i leh. Pra bru toh man ki ïa burom. Ni te daw ko ko tu lang ïa phi ni step ini. Ni man ni kong ko em kam do ïa phi toh ki jingkoh nguh ïa ki nongpynlai ïa wan wan i kam ïa u phah ïa phi ïa u toh u leh phi. Hapoh ki jingpait ki jingpynlai ïong ki. Ïa liang nga da doi te hi ïa pynlai lang ïa phi sien u Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa phi u dap u kyrdoh di chai di khiah. Ba di jing por leh u ïoh phi ïa u heh u san ha jingtip u tip Blai bad u suk u saiñ phi ha jingïong phi man. Blai shibun ai phi baroh, Blai phi.